Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Haba yai peteng ya kejing persya ya kejing temu jong ke Sorkar National Democratic Alliance balayalam da ke Bharatiya Janata Party ban penlong ain ya ke Citizenship Amendment Bill ka Confederation of Meghalaya Social Organisation ka balong ke senjuk jong ki seng balang beper jong ke jela Meghalaya ha ka kan riu terik unai wing arjar khat khandai kalapan bena bakan up ya karai jong ka kenhon Northeast Forum for Indigenous Peoples ban penlong ya kejing ya ki ha barok gawai ka than chete lamingi ha ka ba ka ni ka kenhon kan sapen benapai ba hagini ki khendiat sngi u chairman joka komso samla Robert June Kharjarin ha gijing ekren bat kilat patai kubor ha ga khan riu tarik unai wing arjar khat khandai ulai tu bakani gijing pen apelpa jonga komso ya kilat jing ki ha barok wei ke jela kalong hadien bakani ka kenhun kalayo i ba ya ga Citizenship Amendment Bill la penrung kum kawai na ki mat ya tai hapo ka dorbar tlang jonga yeng dorbar thawan jonga ri India kaban sedang nado ka khat pratarik unai wing arjar khat khandai Mopitip na kaliang juga Confederation of Meghalaya Social Organisation dan komso gidon haka setri juga nefip ka Northeast Forum for Indigenous People di minang chuyo jingtip menen ba kaliang ka Sorkar kimi kan wara ya biang yang CB tinggal perlong ya ni ka emergency meeting ban ya perkhat ki pelan bat ki jingtumu ya ba ini ban ya cakmat nak liang jong ni ka komsung ila suggest ya kan fit beroi ya ki jingaki ki bang ide ban sedang no yang ta hakat kum kan ni ka por ka bang ta hi ki jelaru ki dang ya long meeting ki dang ya perkat kum no bedi ban le ti ngin sapentip ya ki ka rai jong kan fit ki beroi ha ka bedi ban ki lat jingaki ha ka bedi ban ka CB ti ngatarai kan da simpor eru stang sikenta tam pengin pentip EP ka rai jong kan nefip ha beri bat ka CAB na kalian ka komso bat kan nefip hi ber ko wi ni persya jur ya ka jing temu jong ka Sorkar ban wara bian ya ka CAB ha ne puar pomta kala di ka mat ka ba ngila persya ber ko wi ke jalan Northeast ha ki snem bat ha ki panai ki bladep ngila perlong ka jing ki ngila tho ya ki sithi shadu Prime Minister shadu ki Home Minister seki Governor seki Chief Minister boker bangi kum ka jela bat kum ju ru kum ka dong thi lam ngi ngim su ya hap ya kan ga CAB nomor ngi so thu shai ba kanwara ya ki jinge ka bakhrau habaro ki liang ya ka jela thi lam ngi bar hui la da pin pet ya ka quantum la ni ka jingdon jong ki Bangladeshi menta watang ha asam ru la estimate de ki pula tila dangin keren borok hui dari India borok hui ke jelas tilam ini kalau bun pa di kumnongin siebeki beki degi no dia ada kidegi Hindu ki Jain ki Buddhist ki Parsi bat ki minority dan perlong dong India no ki tang ada ki rumtang Jerusalem hakari India kadiki ki bangi melawan pediang namar ba ladangi pediang ni bat klet baki don sa kompa arkururtam kini ki minority ha Bangladesh berada ingin peti lupa ya kata kelenti bagi long kan abjing ma ya kari baga jap duhi borok hui di halor kini ki dau halor kini ki nodem ni yaide kastan jungi ban persya ya kasi bi bat na kelin jungi menta kapor ni kerpat ya CM jonga jalan khlia bahaki de ki sendam ki baladep ni ui bo ulong ui ubah khmat ban lead la ni ban yalam om tang ya jelah ri ya dong sithila me hi beroi ban persya ya kan CB ri adu entah hot ni ui lang bagi press ki media ba udang ong hi ba kidang persya an ri ngim isu ya tak agresif ngim isu ya tak jinglong aktif la ne ka jinglong doyap jong unu chief minister jongi ba un persya ya CB tingi kentu len ba kan ne jinglang ya Chief Minister ke jongi ba udi banlong biang kum tu CM ha ki por ki balada ba un agresif ba un yalam shkhmat ya ga jela ba de dok sithila mangi ban persya ya ga CEB ki mbi ban klep baladon ki nong tho khubor ki balai nam ru ba udi hero agi CEB ban ni khmi lenti ba udi hero bala yo ya kata ka jiksa khot tu por un yalam nakhmat ban persya biang
menta sai sin ya ni ka CEB nomor ngisu thu sai ba kan ni ka CEB ki ba kemut manwara menta bar ketu ka CEB ka ba menchua kam don jing pher hai ti kata ka di ka wei bat ki jing ki ka ba ni yin rai mi om nomor bang idon ha kan feb misal tentip EP anda ki ki state ru ila shimel ki jong irai